Kaei kaba jia ïa ka Meghalaya lada ka ri India ka hiar thma ïa ka Bangladesh ne ka knieh noh ïa ka ri Bangladesh? Hai paralok, mynta ka video ka long kaba sngewtynnat bha. Bad hashwa kane phi dei ban subscribe ïa ka channel jong nga lada phi long kiba thymmai ïa kane ka channel. Ka step kaba nyngkong ka India ka leh kumno? Ha ka step kaba nyngkong ka India ka block shuwa ïa ka duriaw lane ka Bay of Bengal bad ka khang noh ïa ki tiar supply kum ki tiar risiat bad ki next pat pat ka Indian Air Force ki sdang ban pynbthei bom ïa ki jaka shipai jong ka ri Bangladesh ha baroh ka Bangladesh. Kane ka pyntlot ïa ka defense system jong ka Bangladesh bad pynpait pum lane pynpra ïa ki jingshna jong ka Bangladesh. Step kaba ar pat ka India pat sa sdang ïa ki shipai ryngkew ha ki lai tylli direction, sdang na ka West Bengal, ka Assam, Meghalaya na mihngi jong ka ri India bad ka Tripura na shathie jong ka ri India. Naduh ba ka Bangladesh ka long kaba tlot ha kane ka por, kam lah shuh ban ïaleh ïa ka India. Ka capital jong ka ka dei ka Dhaka, kan hap noh sha ka India bad kan shah control ha ka India ha ka shisngi. Hynrei kaei kaba jia pat, to ngin peit. Very interesting paralok. Ka ri pyrthei kan react ïa kane ka thma kum ka ri France, ka Russia, ka Israel, lehse kin ïarap ïa ka India. Hynrei ka China bad ka USA kim kwah ban support ïa ka ri India. Hangne kan ktah pra pum ïa ka pyrthei bad kan sa long ka thma ba mutdur. Lada jia kumta ka Meghalaya kan shah ktah bha namar ka Meghalaya ka long ka jaka kaba rit bad ka jingïada ruh ka dang duna bha. Bad ki briew jong ka Meghalaya kin ïap thngan bad kin pra pum ha tang ha ka tdem.